Kublaya pi baro ki bapet ya ka Good News TV pani pedang ngobhai pi sasisian syaka ni ka program ha ka bangi yo banwan lam syapi ya ka kubor na ka ketian ka jong blay. Ngidap da ka jingkemen ha ka ni ka por baidan ringkat bat ngi i Reverend J.M. Pasa iban sam ya ka ni ka kubor ha padang ka jongi. I Reverend J.M. Pasa ipet ya ka nong saulia Presbyterian Church ka bahab hapo ka Sora Presbytery. Beraswa bagi nyo asngaw ya ka kubor, bai pastor and ay hapadang gajongi, ngin sngap siya ka way ka jira ka bakkerpang, ha ka jingalam ja ikong ibala benta wajri, ublay ang kurkuyang ibaro. Habawan yung bunjan, ngindon lat nanti kumno banlan haban odong kiwan bantap shanungin paiban yojing yara nong shut kiyeng ban yalen maruban pelak nakijing Choya giki romno kum nunin yiskem ha egin snow wan hanga uong ujisu wan hanga yapi ngan kdok ganda Sumar nagi jingma ngan balut ki jing get bakya jinjata penchen wan hanga
chen wan hanga Nyai kublai pi baro haka kerteng ka baim ka badon bortam ka jong utrai badunong penim bai jongi uji sukres. Wei nong rep ulukum penja ya ka bajekti kat baudang trei kam hapo jong ka sem ka jong u. Kani ka bajekti kadai ka balai ka kurim jong u shwa bakan klat no na kani ka perthei. Nama kata kani ka baje kalong ka bakordor bakadon ka jingedei ka bajan bhabat u. Hadien bola persyang ban wat ya ka la khamslem uniu nongrep ubala temen ulat haj. Hendrai syem do jingkermen ula khot ikna ki badang ya lekai hakamadan ban yarap ban penwat ya kata ka baje da ka bakular bekat uno bayo ya kata ka baje un ai khusnam ya u. Kumta kita gi khna ru klasdang ban ya wat ya kata ka baje hendrai slem Kim Shem la yo ya kata ka baji. But bon naki kilalik paino. Utam nong rep ru ulat haj. But kum tau la ino banwat ya kata ka baji ka jong u. Hendrai kendet kat udang mut ban kang no ya ka jing kang bat ban rung syak kamra jong u. Lawan wi kuna bat ula kerpat ba un persyang banwat biang ya kata ka baji. Nong rep ula sengau tenat ya kata ba ula phak ya to ka kena. Syaka sem banwat ya kata ka baji ka balaja. Hadian kendiat por udau kena uluan pai ba kata ka baji ka keti ka jong u. Uniu temen nong rep ula lengo. Ula keli kumno pila yo ya kani ka baji. Uniu kena ula jubab uang pait ngala persyang ban sengap ya ka jingpa jong ka baji. Bat ha ka jingkenja bat sengap jar. Ngala yo sengau ya ka jingpa jong kata ka bajekti bat ngal syem yaka. Uni u temen ulai kusnam yu tau kena. Para bangit bait dai haga jing jar jong kapor. Ngila ban ya syem yaki ki bakordor. Ngiem hagi por jong ki jing kiwen. Ki por jong ki jing kulmar. Ki por jong ki jing do jing kermen. Bat bon sin kum ki banget ngidu jingkermen bat ngikeli ye ki jingkeli leksi ke jingkeli ka bang ibu kalong shano ublay udon balay umsngaw yangi balay usngap jar u elija haka kitab ka baningkong jagis im kalnong ka bakat khandai ka dekhat ka bakat ar ulay syam bat ublay haka jing sawa ka ba jai. Om hapdeng ki jing kiwin ke eryong leni ki jing kinyo jumai. U elija ulas ngap jar. Bat ulay syam badu blay. Unong roay sam haka sam ka ba ar puar ukli yaw try. Balay ublay ula ino yaw. Nang ta syu haka sam ka ba kadlay. Unong roay sam ukli balay utray ula ino bat klet yangi. Bon ki keli hapdeng kapor ka bakum kani. Syai ublay udon. Balay uino yangi. Hato umyo sngomo yagi jingduay jongi. Hato ublay udon. Lada udon balay usngap jar. Para bangit bait ngako ban ong hagani kapor. Ublay jongi ulong ublay ubaim. Ublay ubajubab yagi jingduay jongi. Tangba hateng usngap jar. Kum ki bangit don ki por ki bangila do jingkerman. Ngilawat iga kemat utrai. Hapdeng ki jing bat ki jing syepting. Hendreng yu i penban ye ki jing jenjar. Bat ki jing jar ki jong ublay. Kani kapor kalong sisya ka ba haduk kata-kata. Kalong kapor ka ba lenga. Kalong kapor ka ba do jingkerman. Haka jingim juki banghet haublay. Ka Bible kaya tho yangi para banghet bait. Syabang ka jingim jong way syakri jong ujo. Ubriw ubas ngaw tho kambha ya ka jing snap jar ka jong ublay.
haki jing jenjar jong ula khot kerpat ya ublay, ula yam pat do nut, bat ula pan ya ka jubab na ublay, bat ula yai wat ya khmat ke jong habangi puli ya kita bujub, naduk kelenong ka baningkong, haduk kelenong ka balai punyo, ujub ulomat ya jing thang jong ka jing im, ulomat ya jing shitom ki jing pang, ulomat ya jing du jing kermen, ula khot kerpat ya ublay, ndray ublay ula sngap jar. Lese kum ki kristan ki ba im haga ni gaspasnem. Kala ban long ba bun sin ngisngo kum ba ublay ujngai bat usngap jar. Ayu ngin le. Don ki bangila ban yo jing hikai naga jing im jong ujub usyakri jong ublay. Ngakwa ban wan ra haga ni gapor ya ki sautli ki bangengit kin long ka jing rap na ka benta ka jing im jongi. Ka baningkong kalong bangin yit yalade. Ngidon kam ya ka self-examination. Kashiti ka baar sikinon korin kalnong ka bakhatlay ka dekot ka basan ka ong yalade to yit pi lapi long na em ha ka jingay. Leesde ngin sedang na ka bakali yalade hato don kay ka banga don kam ban pla. Don kay kabanga don kam ban pentip show blay yaki pop jonga. Kiba lese ngampat jupla menuru. Kadai kapor kabangin yit yalade. Kadai kapor bangin pentmai yalade. Ban pla yalaki jongki pop hakmat jong blay. Bat ngin long tikna ba om don ka ru kaba penwit yangi bangin yo snow. Ia ka sur ka jong ublay. Kasam ka bah riu pun riu, ka dekot ka bah kat pra ka ong. Ladangan nyo, ia ka jing bom hok halaga dok nut, utrai unum snow. Ka New Living Translation ka ong, ladangan pla ia lagi pop haga dok nut jonga, utrai unum snow yanga. Kani ka don kam para banget bayi ya ka jing khmi ka ba jeliu ha ka jing im jongi ha ka jingadai ka jongi badu blay don ka ka ba khanglat yanga na ka ba yo slow you ka suru blay ha ka ba kum kani ka por ka don kam om tang bangi pla yagi pop jongi ndrai ban pan map na ublay ban ngakwa ban ong para banget bayi Kamdon kanu kabak hanglat yang abad ya pi. Nakaba panmap ya kijing lek palat kijongi. Kamdon kajing penrem. Henry kadon kajing isnay. Kashiti kabanengkong Yonis iway kandai kong ladangi pla ya ki pop jongi. Ulong ubayay ne. Bat bahok. Ban map no ya ki pop jongi. Bat ban penkut yangi nakabom hok paro. Para banget bait haka jing jar-jar jong kapor. Tungin lait cekmat jong ublay. Ban pla ya lagi jong pop. Ban yet ya lade ko bangilong. Padu blay kalam artatin. Un penpau ya ka jubab jong u. Kabaar pat. Ban pediang ya ka jing kraw ka jong ublay. To accept the greatness of God. Kamdon kanu kabak hanglat yang apa dia pi ban yaw snow ya ka jubab ka jong ublay. A.W. Tozer haka kot jong u kabak kerteng the knowledge of the holy uong kumne. Kamdon kanu ka bor haka peneng lani haka pertai kabala ban penwit lani ban penbor lani ban penkut ya ka bor ublay. Ula ban le ya ki haka jingkwa bat ka mon jong menta bat syadu bom jukut. Kumujo para bangai bayi. Mangapat mapiru ngidon haka jing jit haka ni kesengi ban priang ya ka jing kraubor ka jong ublay lani ban kentat ya ka. Ka kurim mujub haba kala yo i ya ka jing shitom bat ka jing do jing kermen je ka jing imujub. Haba ujub ula do no ya ki baro. Ula do ya ka jing kot ka jing khia jong u. Kalong ye kini kikentin balai mem kentat no ya ublay bat yap no.
Ujub haka jakabat sngap yaka. Ula jid ya ublay ban long ublay. Haka kitab ujub kalnong gabaar gadekot kabashipo. Ujubab ya kani ka jengkeli wong balay ingin priang ne ka ti ublay tang ya ka babha ti om ya ka basneu. Kajing priang ya kajing kraubor kajong ublay. Kamut kajing shania kajong iho ublay. Da ka bekermen ba udon kabor. Halor kie baro. Haka kitab ujub kalnong ka bakat lai ka dekot ka bakat san. Ujub uloong la upen yap yang penban ngan ap ya u. Ka English Standard Version ka bu da kani ka kentin la upen yap yang penban ngan kermen hau. Kamdon kanu para banget bait ka bajya haga jing im jongi. Lani haga jing im jong ujub. Kalem ka jing tip bat ka jing temu ka jong ublay. Kumbangila puli hakil nong ki basyakmat ka kitab ka jong ujub. Ublay utip biang-biang yaki ki ban saja haga jing im jong ujub. Haga jing shisha. Ula ailat yaw soitan ban le yaki ki basniu. Henry ublay ula don rengkat padu ujub. Hapdeng kini ki paro. Nasuntunat ikawi ka jingtho. Kabaong hagaktian pareng kumni. God never sent us into a situation alone. God goes before us. He stands beside us. He walks behind us. Whatever situation we have right now, be confident God is with you. Ublay unampa yangi hakano ka jinglong jaga jingim. Marway, uyat ringkat batngi, udon hasenda jongi, hakano ka jinglong jaga jingim kabangila bandon menta, snow scam, ublay udon batpi, kabalay, ban snow thu ia ka jing jarjar ka jong ublay, kadon ka jing jadei kabajan batngi. Ban snotho ba ka jing jarjar ka jong ublay. Ka don ka jingadai ka bajan batngi. Ka jing ngap jar ublay. Kalong ka dak ba ublay usyanya yang apa dia pi. Para bangit bait haga gospel u Yones. Kaya thu yangi syapang u parlok u Jisu u Lazarus. Ka Mary bat ka Martha. Ngikan mau bahadin bau Jisu uyos ngau batip bau Lazarus ula shitom. Haga jaka bau lek bran u Jisu ula jit bansa saarsngi. Yones katway henriu. Bat shwa bau Jisu un poi habetanya. U Lazarus ula kelat. Nakabenta ka Mary ka Martha. Kani ka jingle ka jong u Jisu kalong ka dak jong ka jing bom suit nyo. Kalong kadak jong ka jing ino ben. Kalong kadak jong ka jing bom salia. Lani ka jing bom kwa banirap. Hagapor kabadon kame. Para bangit bait. Haga jing jarjar jong ka por. U Jisu mangi lembat ka Mary ka Martha. Laring kamjan yangi. Haga jingadei ka batamay bat ublay. Bat ban snothu iya ka jing kraw jong ka bor jong. Bergaktin ka jang ublay kaya thu yangi wat hadin saus ngi bau Lazarus ula klan ula don hau lum jing tep u Jisu ula penmi pat ya u nau to lum jing tep ban pen i ya ka jing kraw ka jang ublay. Para bangit bait ka jing ngap jar ka don ka dor baun pen i ya ka jing kraw bor jang u lada ngila syanya hau. Wat lada i kumbaka por kaladir batdu jingkermen. Ublay haga por jong u. Un penpau ya ka bor jong u. Para bangit bait haga jing i ka jing skapjar ka de ka dak jong ka jing adai ka bajan ka jongi pad ublay. Nakabenta ujub ka jing ngap jar ka jong ublay kadai ka jing jeliu jong ka jing adai ka jong u bad ublay.
Habau syaitan ulawan syaublay. Ublay ulaong. Haki kitab ujub kalnong kabaningkong kadekot kabapra. Mela kmi tu yau syakri jong ujub. Naba don uba kat mu uhaga kendau. Ubri uba janai. Bat uba bej. Uba syapting yau blay. Bat uba kiar nakabasniu. Blay ula jit yau ujub. Namarula syanya hau. Kumta kalong yang apa dia piru. Bat kamat kabasau bat kabakado. Yai ya keren bat ublay. Yai ya keren bat ublay. Tang namar ba ublay usgap jar. Kamut bangin artatin no lani nginem duai syu. Kamut haba ublay jubab. Lani usgap jar kadai ka license yang apa dia pi bangin jengai lani ngin lendet no na u. Bon ki kristan ki long kumta. Haba ki kenduk ye jing bagi snow ko blay jubab ye jing duai jongki. Ki tat no banduai. Unong roi sam uya thu syapanga jing yam ka jong u show blay. U debit haga sam ka ba puar uong. U blay jonga nga kaang mensngi henry mempen snow menmit ro bat ngan sngap jar. Haga ketien pareng goong. Oh my God, I cry by day, but you do not answer. And by night, but I find no rest. Ujo ulayay duay. Ulayay ya keren bat ublay. Ban yo ya ka jubab ka jong ublay. Bat ka sotonat habaga puli ka ni ka kitab ujub. Hoon ublay ulas ngap jar. Henry hagala nong ka balay pupra jong ni ka kitab. Ublay ula jubab. Bat ula keli ya ujub. Hagal nong ka balay pupra ka dekot ka basaw. Meladon hae. Habang ala seng nong rim ya ka kendo. Tuya tu lada menang. Ya ka jing syampang. Ka kitab ujub lay pupra terter. Ublay ula jubab ya ka jing duay jong ujub. Ublay ula kerku ya ujub. Bat hagal nong ka basaw par ka dekot ka bashipo. Utray ula ay ha ujub. Arsya ya ka baudan mensyua. Para bangit bait. Ublay udon ka bor halor kiay baro. Uyok sngow ya ka jing yam ka jong ujub. Uyok sngow ya ka jing yam ka jong pi. Bara ka jing syanya. Ujub ula ap kermen na ublay. Pada ublay ula jubab ya ki jing duay jong. Ka kitab Isaya saupo lifeway ka ong. Hindray kita kiba ap ya utray. Kin pentemay bor. Ublay para bangit bait ulong uba kraw. Baru sngow yang apa dia pi habang ikerpat ya u. Ula ban sngap jar hoy. Namaru it pat syanya yang padiangi. Udon kabor halor kiai baro bat unsa penpau hapedeng jongi. Hapedeng ki jing do jing kermen. Hapedeng ki jing syayong. Pedeng ki eryong ken mau para pangyabi. Bau kenrat jongi. Udon hatrai jong ka ling. Jong ka jingim jongi. Unam ino yangi. Ka kitab Deuteronomy. Lai ka lenong. Lai puway ka lenong ka dekot ka bapara ko. Namar utray daladehi ulalet haswa jong me. Unlong ringkat bat me. Unom ino yame. Laniken tat no yame. What shepting ti lemni what kawit. Ka gospel Matias arbu pra arpau gong. U Jisu uong. Ngan long ringkat bat pi. Hala kasengi. Hado kabawai no kaperte. Blay unkerku yang abad ipi. Lebang ka nega jingis lok kabalengkot nega ketin ka jang oblay. Ay bakan long ka bor yang abad ipi. Banginang yat nang ni syakamat. Daka jing syanya haga bor ka jang oblay. Oblay nakabenta ka buram jungo. Amen.
tongin duai. Ngiwan hajan jong meaw blay, pa jong i ubahab neng. Banaingu yame ko pa, namar ka ni kapor ka ba kordor, kapor ka ba kentang. Kabang iyo, ya ka ni ka lan au blay, bandang syashkor, ya ka kubor ka ketin ka jong me. Try me pen kan mau, hapadeng jong i ha ka ni kapor, yaw syakri jong me ujub kan rat bayi. Ubaladay ban mat, ya kijing bat kijing tang, kijing do, jing kermen, jong ka jing im. Ulawat, ya ka kamat ka jong me ablay. They try, mil ngap jar. Namar medon ka pelan ka ba bom jukut ya ka jing im jong. Henry try ngi aingu ya me ba me jubab ya ka jing duai ya ka jing kot kerpat bat ya ka jing yaine ki jong u ha me. Ha ka ba me lakar khu ya ka jing im jong. Ngi duai ko try ba pedeng ka jing lenti jong ka jing im jonga bat jongi ru kan rat ba i. Ngidon ban mat shibun ki jing ele jong ka jing im ki jing du jing kermen kan rat ba isnai. Bat bun sin ngi ngobom don lat chu try ba i ban pai shano ru. Don ki por try habang i pai shame kan rat ba i. Pen ban ngim yo ye ka jubab na me. Ndangi tip biang ye ka way try ba melong blay halor ki e baro. Bat me don kenrat bayi ban jubab haga ya ka badiang hun ke jong mehi. Ya ki jubab ya ki jing duai jongi. Hikai yang itrai bangin yai ne hame. Hikai yang itrai bangin yai shania tang hame. Hikai yang itrai bangin petang shame. Haga jing im jongi ka bahala kesngi. Tat hadu kata kesngi kenrat bayi ka baminun shaw yangi. Bangin ya don lembat me. Syaka jing im ka babam jukut. Kerku trai ye kan ika por ka bakordor. Kerku ika ketin jong me bakan long ka bor ye ka jing im jongi. Namar ka kerteng jong uji sungi tuai. Mentabat hala kertaru. Amen.